kumba o presiden jong ka Barcelona udah terang bat ko adik-dik ban ye kendu bat ka PSG menta ka samoy te kala urlong shisha te ngap dan sobai pi ki parlok sha kana ka channel lada pi ngau tonat ban snap ye ki khubar spot ha kana ka channel ngau bha ban subscribe like bat share te hoi parlok hadin bala de pan khalai ye ki tem na ka champion league ki badon hadu live han ru tli menta ka samoy bat hakane ka jing pan khalai tim ki don ki group stage ki ban salong ki jing le kai ki ba itanat pha namar ki don ki tim ki ba satar ki ngat ha ka ju ka group stage bat ha oj perlok ha ba phai na ka liang jong ka PSG menta ka samoy kalangat ha ka group stage ka bakan sai kendu ia ki tim ki ba satar hanrei wala ka taru ka PSG kadai ka waina ki tim ka ba klain bor pha hakane ka samoy ka baladep bat kumban pensukun mau ba ka PSG haka samoy ka baladep ro ka ngat haka group stage ka ba kham haka ba ka shulai salit na ka elimination jong ka table hanrei klempoi perkat ka PSG kalara sendon ya ka champion league haka samoy ka baladep bat menta ka samoy ka PSG kan sai kun prasya ya ka Bayern Munich ka Barcelona ka Leverkusen ka Atlanta ka Sporting ka Newcastle, ka Athletic Club, bat ka Tottenham. Kat ba haba phai pat na ka liang jong ka Barcelona ro ka dei ka way na kitim ka baklain bor pha. Haka na ka samoy ka baladep. Bat sa satang kandiat kala jan yo rong sya ka final. Handrai namar bakal sya pelim haka Inter Milan. Kala kut no ka jingel inti tang haka semi final. Bat menta ka samoy ro ka don bha ka chance. Ban pensisya ya ka jingklain bor jong ka. Kumhakan ka samoy ka baladep namarkan sai kun persya ia ka Paris German ka badai ka ladu jong ka Champion League bat ka Chelsea ka badai ka ladu jong ka Club World Cup bat kiwi pat kan ba haba phai pat na ka liang jong ka Real Madrid ka lisha kan tho bulsin bat ka Man City haka ju ka group stage bat hakane ka group stage ro ka Real Madrid kan sai kundu ye ka tim ki ba satar kum ka Liverpool ka Juventus ka Benfica bat ka Man City ka Monaco bat kiwi pat tekat kum ka jing ngau jong phi ki parlok mano ban yo Korea ka Champion League menta ka samoy sa comment ha comment box bat lada phi kwa ban page full ya kini ki group stage pila aban le na ka Instagram jong ka Champion League lane pila aban follow ya ka WhatsApp group ngalabu ya ka link ha ka description ka bade ru ka link ba phin yo page football Kublai Shibun